Ka Village Employment Council Mawkynrew Block harangkat ka office UBDO Mawkynrew hakasin ka baningkong hak sithot dieng jong katiyo ko la penong ya ka Tawiar Shad na Pongshai ka Mawkynrew hawa maulen man Pynshlur ki pai ba ka than man simkhiai kampanroi bawan ra dak sarkar kum ka scheme shispa sngi ni NREGS kat kum ka jithu jong BDO ba LT taryang ubadeiru chairman ka VEC Mawkynrew loong ba ka te kelempong kolong ru ban plelat ikinong snong jong boro rup san snong banyo ban pin iya ka sap hakaliang kaput katem karwai ka Shad ha ka bai dei bat ka kamilia ka sport bat ki ki benta ki badei ban kentiu yak imlang salang umdei tang ba ki shim ya ka scheme henre gindan ru ka tiket clear bai dei bat ka society kamun umdei tang ba ka VEC henre ru ki vendors ki ba yo kam na ka VEC ki ba supply mau supply siap ki ba thiet ki ba de ki tiar gitar asa ka VEC di saning i balabun ma ki ba shim kabu ki bon hikai di ki jing hikai ki ba thok ki ba bakla sudah ba ki breu ki haban resign ki kam ki jam ki breu ki ya bat di dawai ki mtre so ki ban ja ni ke jingdom kadang kami ngi kistom par khoi ban teli te kata kadang inform ni VEC committee ba mentangi peloi ni ka Tawiar Shad na Pongshai ki ka Mawkynrew nomor boleh ngi kwa ba ki breu ki long positive kin aingu so boleh kin appreciate life ta kin appreciate iki para marjan kan ni ka jing ra ya ka wa mo leng ka jing yo na ra mo leng ka pen khlani ki tu baladon lu paru ya ki children's club ngitip kadang ke children's club jong ka Mawkynrew ru bar ko wai kadang ni minta kan anang pen khlani nak kada ka wa mo leng ka pen khlani manginang wara lang minta ban oman ya join lai kini ki children's club bar ko ka jing don ju kini ka long ba kadang ila ban long komba long ka wa mo leng ya kini kena kamu ha ka wai ngin sayo ka generation ka ba ngin yo ki bru ki ba per ba ki beri ki badan ke jikit klik ki beri ki badan ka belong proaktif ki baso thu ke imlang salang umni ta ki banang macam ki nang ban ai do Supaya saksikan karena semua dalam program yang baru. Lawan ban sakilang hakani kasngi dau ba bantai doling do amelia bat ba Martin Mukim MDC nangta ki officer kita trikam ba pher ki badon hakathai Mawkynrew kid khot nong yalam snong hanawa molain bat VEC wa molain bat kwi kiwei nimut ban mi ban lek yele kai lani ban lek shakino kino ki competition lada ngimpat khlain na layeng nasab ban mi shabar kalong le noi lada mdon ka jingya teli na yang nasam wat numi mo parlok nama kam da jingmot min ram no steng nanti hanrai ka bang aku abanong iti ba ka ne ka snong wa mawle kadi ka nuksa namar ka dei jingya trelang ban kintiu ka snong ka thal dei ka jingya teli ba ka jingla jongki ban sala ban pelong ya ka jingyo jongki ya ka ni ka national award ada sokomen nak tu por, bahana kalian kesenong, nak kalian tu kikun, kihabret jongi ke dorbar kena, kiwan banyak kendu ingat, nak kebentakan ini kam. Ada sokomen bang ay mesin, namar kani silong sibenta, banra ay keburam, jong ke konstituensi be jongi. Hakani kasila samlu ya siputuli kusnam se VEC ki ba pentrai kam bahai ki project naka MJ NREGS ka Mawkynrew CNRD block. Supaya tak tidak, no. Supaya ai không chậm mà cái salah sẽ có một blog